Kum shi bynta ban nang ai jinghikai bad ban pyntbit shuh shuh ha ki kam ri khñiang na ka liang ka Society for the Upliftment of the Villages and Development in Himalaya Area, kaba dei kawei na ki projek jong ka HDFC Bank ha ka jingïatrei ryngkat bad ka Sericulture Department, hynnin ka sngi ka 27 tarik u Naitung, ki la ïoh ban pynlong ïa ka training ai jinghikai ba kumno ban ri khñiang ryndia bad ban pynmih ksai na u khñiang. Ha kane ka program ai jinghikai la wan ban shim bynta da 40 ngut ki nongri khñiang kiba na Western Ri Bhoi jong ka thaiñ Jirang. Ïa kane ka training ai jinghikai la pynlong ha ka conference hall jong ka office Sericulture Nongpoh ha ka jingdon bynta lang da u Prashant Pal, subject matter expert, Bah L Rympei, Sericulture Inspector, bad na ka tnat treikam jong ka Sericulture Nongpoh u Bah Ambrose Jamu bad u Bah Anwar Roy Marak, Field Officer jong ka HDFC. Nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka subidha ruh kaba la don ïa kane ka bynta ban ïa don bynta lang bad ka Sericulture Department. Hooid ngi na ka liang jong ka Sericulture Department ruh ngi la pyrshang shibun bha hapoh Ri Bhoi District. Ba ngi tip ruh ka Ri Bhoi District ka wan, ka dei kaba heh bha ban pynmih ïa u khñiang, ïa u skop khñiang ryndia. Te bad ha ka pyrthei baroh kawei hi ruh ka Meghalaya ka wan ba ar ban pynmih ïa u skop khñiang ryndia. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ngi don lai tylli ki sector, kata kawei kaba pynmih ïa u skop, ba pynmih ïa u ksai, ba pynmih ïa ki jaiñ. Ngi khlaiñ bha ban ïa pynmih ïa u skop bad ïa ki jaiñ, hynrei ngi tlot bha pynmih ïa u ksai. Te hooid ka subidha ka la leh shibun, ka la wanrah ïa kine ki nongrep khñiang na ka thaiñ Jirang Pynthorumkhrah, ba ka thaiñ Jirang Pynthorumkhrah ka dei kaba khlaiñ bha hapoh Ri Bhoi jong ngi ban pynmih ïa u skop ryndia. Te ngi la buh ïa kawei ka cocoon bank ruh hapoh Pynthorumkhrah, ngin inaugurate mynta u snem, lehse, bad kan long ka jingïarap shibun na ka bynta jong kine ki nongpynmih skop ba kin lah ban leit die ha kine ki jaka ba buh. Te ha kaba ïadei ki skhim, ki skhim mynta ka dang ïaid ka Silk Samagra 2. Te hopefully ka shong ha ki performance jong kine ki farmers. Ngi shim lut ïa ka district baroh kawei. Te ngi pynphiah ïa kine ki skhim. Te ki don katto katne kiba la ïoh jingmyntoi na ka liang, na ka Jirang Block ruh. Te ngi hope ba ha ki sngi ki por ba dang wan kin dang, lyngba kine ki initiative na ka subidha kin dang kyntiew shuh shuh ïa ka rukom ri khñiang, production ka jong ki bad kan long ka jingmyntoi hi ruh na ka bynta